Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka People Democratic Party, PDF, ka dei kawei na ki seng saiñ pyrthei kaba la treilang ha ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam u Conrad K Sangma, ka lah ban bujli myntri noh ha u bnai Nailur 2021. Khnang ba ki arngut ki MLA jong kane ka seng kin ïoh bynta lang na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ka constituency ba ki mihkhmat. Ka seng PDF ka jop saw ngut ki MLA ha ka election 2018. Kumta, hadien ba la synrop lang ha ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam ka NPP, la jied u Bah Banteidor Lyngdoh uba mihkhmat na Mawkynrew constituency bad u Bah Hamlet Dohling uba mihkhmat na Mylliem constituency ba kin long ki myntri ha kane ka sorkar. Katba ki arngut ki MLA, kata u Bah Jason S Mawlong uba mihkhmat na Umsning constituency bad u Bah Gabian Mylliem uba mihkhmat na Sohra constituency, kim pat ïoh bynta ïa ka shuki myntri, watla ka jinglong nongmihkhmat ka jong ki ka la ïaid palat mynta lai snem shiteng. Ka jingsdang ban dawa bujli myntri ha ka seng PDF hadien ba ka seng HSPDP kaba la treilang ha ka sorkar MDA ka la lah ban bate mar ar snem shiteng hadien ba u Bah Samlin Malngiang, MLA na Sohiong constituency, u la ïeh noh ïa ka kam myntri ba la shimti noh da u Bah Renikton Lyngdoh uba mihkhmat na Mawkyrwat constituency. Haba ïakren bad u Bah Bipul Ryntathiang uba dei u secretary ka PDF Umsning constituency kaba hap ha Ri Bhoi district, u la ïathuh ba ïa kane ka kam ban bujli myntri la ju ïakren barabor ha ka Central Executive Committee jong ka PDF. Ba la ïoh jingtip ruh ba ki lah ban bujli noh ïa ka kam myntri ha u bnai Lailur mynta u snem. U Bah Bipul u don jingkyrmen ruh ba kine ki arngut ki myntri kin aiti ïa ka shuki sha kine ki arngut ki MLA jong ka seng, watla ka samoi treikam jong ki ka dang sah sa tang katto katne por. Nga ong mynshuwa phi ong ba phi dang ong ba dang ap ban ïakren bad ka PDF. Hooid. Te mynta la sa tang 15 bnai ei ka dang sah. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Te phin leh kumno? Phin lah hun? Em, ki la don jingpynbeit, la don jingpynbeit. Nga ngai most probably September sa kan don ka reshuffle mula mula. Okay. Hooid, namar na ka liang CEC ki la stress ba ka dei ban don ka reshuffle. Baroh arngut ne tang? Ngam da tip bha kata mo, namar ba ngam dei hapoh CEC, nga dei tang hapoh constituency. Te wat la katta ruh nga ïoh information ba nang ba ka CEC member ba kan don ka reshuffle. Haduh katno kan long shisha te ngan ym lah ban ong ba shisha. Lei kan don, kan don hi. Mar sa tang 15 bnai da kin lait noh January, February, katu clear election de. Ka dei, ka dei. Ba treikam shuh to. Ka dei, ka dei. Te da ngi kheiñ mynta July, kheiñ beit July. Haduh December. Ka dei hi. Namar ka, ïa kane baroh, ïa ka matters jong ka kam reshuffling, ka dei ka kam CEC ne, ïa PDF. Te ngi shi dei tang ki ba lum khubor na side ki. Ka dei. MLA bapli de um long ban disclose kan. Hooid. U hap disclose para CEC member kan, ma u DC member, CEC member ni. Te ngi te ngi kyrmen beit ba u dei ban ïoh beit, namar ba ngi don tang saw. Te at least ngi long too late, tangba better late than never long. Tang ngi kwah ban ïoh, u ba MLA jong ngi kwah ban ïoh minister. Ngi kren na ka liang CEC, ba ka la don ka assurance ba la ai na ka liang CEC ba ha September ka don reshuffling mo. Hooid. Te ngam da tip shai pat kin dei baroh arngut ne marwei, ngam da tip shai mo. Hynrei ka don ka move ba la kumno na ha September ngi reshuffling. Ïa, I know. Te tang ita hi. Kata dei ka clearly mistake, ba na constituency lei ki long dik dik kwah ba. Kwah ban. Wei MLA jong ngi dei ban ïoh minister te. Ka dei. Ma ki first timer sa. Ka dei.